Parlok subhaya rap lam ya kane ka channel jonga da ka ba share like ba subscribe. Snam ane tho shapi ka we ka chingi tho khana. Chi sian la don ka ta ka we ka shnon ka ba he ba la don we breu ba dok ba we pan u ba rius pa ha. Ha ka we ka sngi kila ya pon shong kai lang ha ka we ka jakka ha ka ba ke kando ha ka por ba kile jungnai. Layapur khana shapangi kam ki jam ubaris pa ulakali ya ubadok kumno kajing tre jongpi ubadok ula juba kajing tre jonga te kam long kababyang kajing luat pat kalong bon sha bani kabanga tre Henry nga chukman no akawe pat kalyang banga kwa banyarap lem ye kito kibadan kam yanga wat la nga dogro kat bala nga nyaram bat ngesngau tenat bantre ya ki kam ki jam ngasau tenat ro bande ke banga kwa bande lakali sa badok pan kumno kajing tre jongpi ngai kop bapitre kum uwe officer hai oh yanga pikali ngate ngabyang lut na dong shadong ngarius pa kat kaba ngakwa ngayo la kabarem dor kadno ro tangba ngam juso tenat banyara pat yakiwe ki badan kam yanga haba ki don ti kejan balai nganshu yarap balai kem nang bantre bankta lade ki shu ap kajing yarap na kiwe ngate ngamdon kum kata kamen sem jongpi ngan bam penkadang ya lade ya kaban ai hakiwe ngamdon kam bantre bankta ban pen stom ya lade ban pen pang kai kamat kaphat la jong ngakwa